Yeah, hakamit ka bacar-jar ngadang perkat ya pi bat ka jingkin mau jong pi kadang sa hapo mensim jonga hakapor bangi dang ya jan perthai ka long kum ka plang bajar ngam ka wei ka khmat ka wei ka sor ka pin kmen ya ka mensim jonga Hendrai ka por ka la ba pi ong ba pin om ino yanga Hendrai menta tang ka jing ngap bat ka umat ka bahia jar-jar Kan mau yanga wat klet no yanga wat klet ya ka jing it bang ila telang wat la dan na ngila chngai ka min sim jonga ka dang wat ya pi Kan mau yanga hakimit pacar haba ka jing kan mau kawan biang shanga ngadang it ngadang up wat lang atip pa pila dep like no kidur jong pi kidang sa hakik ma jong aman kamit kasur jong pi ngadang yo sngo kum ka jing wai ka badang ring hapo ka dunut yeah na jo klia la de hatu pi dang kan mau yang nga la ne nga tang ka wai ka jing kan mau ka ba pi la de bread no hakapor nga persyang ban klet ya pi Hendrai ka donut kam tre ban pediang namar ka jing it ka ba shisha kam juja tang namar bangi la chngai Kan mau yanga wat klet no yanga wat klet ya ka jing it bangi la telang wat la dan na ngila chngai kam min sim jonga ka dang wat ya pi Kan mau yanga hakimit pacar haba ka jing kan mau kawan biang shanga ngadang it ngadang up wat lang atip pa pila dep like no lada kapor kan pen klayangi lada kalentikan pen cngayangi ngadang kermen hakaway kasni bapin kan mau biang yanga bat ladangin om yosho bat yelang kum ba menchwa ngatang kwa bante baga jing e jonga kang ka ba shisha kan mau yanga wat klet no yanga namar pidang sa hakadonu jonga wan mau yanga tulekam pacha abapi pesha kam neng hat ke bachana namar hange ngadang don ngadang kan mau bat ngadang it ya pi